Kublai phi baro sashi sin ngap diang sungbai phi ha kani ka puli khubor ngap shipang balada ka dik sin ka bani kong ya phi ha kani ka channel ka jongi tes ngobha parlok ban ai ka jingkar shan ka jong phi da ka phi like phi share but subscribe ru ya kani ka channel but na ka bantai ki tu ki balada ban subscribe kublai shi hajar ngu ya ka jing subun ka jong phi ki katto kat ni ki khubor ngan pen sngo ha phi kat kum na ki kot khubor ka shitarik ulaber ar hajar ar phulai kinyo ujumai hatura Tura ar praterik urempang. Ujumai ubashu pedang ubalakot sakalai point nyaw ha rector scale lakhinyo ha kasar tura jong kamigalaya ha kastep perngap kasngihat majai yatho ka National Center of Seismology. Uni ujumai ulakhiyo ha kapor rio san punyo bajemen step ha kacaka ka bajangai kumba san punyo kilometer natura ka jingjeliyo jong uni ujumai kalakot saka ar khundai km. Uni ujumai udai ubaar ban khinyo ha kathan chatai lammengi ha kasngihat majai haswa jong uni ujumai ubalakot sakalai point ar ha rector scale lakhiyu ha ka Noni district ka Manipur yatho ka National Center of Seismology uni ujumai ulakhiyu ha kapor ar sauphunru baje mistap sakani ka weipat ka khubor Khlad arngut banno ka maruti riat shillong rempang ar praterik Hakani kala asngi ublai arngut ki mensim brew kila Khlad hasyan hadian bakawai ka kali maruti ka badan yu number WB khat RA nyaw R nyaw nyaw kaba ki shong kala litno syariat hajan kasnong nong sophan ka badan sharum penuslan East Khasi Hills kini ki baklat no latip kerteng ko ba Haliroy Khongwing bat uba Cornelius Khongdumba ki badai na kasnong nong sophan ka bahajan kasnong nowet uway ubalalat embat mansa uday ubakla jet Khongwing Katkum ka khubor balayo lum ka jinghap ka kali ka dei ha kapor jan miet ha kapor bakilawan phai na kawa bakilet bansum hadian bakilada bantap ya kabut badai onda kila apoi ha kawai ka chaka ka bakhot karyat ranei ka badan sharum ka shnong nong so phan ka kali kala hapen ban syariat sakani ka wai pat ka khubor ai jingtho ka NHPF ban omthot ki samla yale exam shillong ar praterik urumphang Kindiat sngi haswa ban stang ke examen jong ke high secondary school living certificate but ki secondary school living certificate ka National Hinyotra People Federation College ban aya ka jingtho shak office jong superintendent of police ban pet lam ya ki samla puli bakin lat na ka jingi ha ka jingtheng kali Haka bayakran bat kilat pathai ko board u president ke NHPF upa Andreas Nongkenri ulayatho baka seng haka jingpet perman jongka habayadai bat ka jingtheng kali haka nongba shillong kayo I baka jingtheng kali kakta shibun ya kayat ka yang jongki pat ba dei halor kani ka nongrem baka seng kalalet ban IT da ka jingtho shaw SP traffic ban pet baki khanna ki balit tho ya ka exam ken lat na kani ka jinge bat kin poit sok poi sign sha ka center ban tho ya ka examen Nakaliang ko office USP ulong ba unchim kia halor kani ka benta khamtam ha ka dengkali ha ka porman step ulong ula banrap ruda ka boong baka seng kala kentu ya kitna traffic bakin danno ha ki chakapet ya ki kali bakin yat bet ya renti bat kan omdan kanu ka jingtiko ha ka jingtrai kam jongki Shushu ka seng kala pha ya ka khubor ket bok ket riang ya ki samla puli baro bakin le pha ki examen ba pher bakin la banwan ra ya ka nam bat ka buram om tang ya ka yeng ka sem henry ya ka jelahi baro ka wai Sakani ka wai pat ka khubor yap jalop ki shipara hagaru tura rempang Hakawai ka jingjas ngusi arngut ki shipara ki badang samla ki layap jalop hanen kasngi shabar ka sor tura Kini ki arngut ki samla kan thai ki dei ki badang khatnyau snem bat khat khandai snem ki badai nakash nong rong khon songgotal jongka dakop gre tura Kini bro arngut ki alit kai shawa shela vari ban pensom yoksau long kat ba ukso udang don hawa ula sharong hakom bat da kajing persang banirap ya la ukso klem da perkhat ba ukso udei ubanang banjingi kawai na ki samla kala kan thi hawa bat ka para ka bamut banirap kala syapatan lang bat ki layap jelop lang Sakani ka waipat lapen kala ya karukom thap kam shipai Shillong rempang ar praterik ka Indian Army henne kasngi kala penbena bakaladan kajing penkala ha ka bayadai bat kajing thap kam banlong shipai na ka benta ka kam junior commission other rank lapen tep bakan dan lai benta ha ka bayadai bat kajing thap kam shipai bakan thop ya ka examen kata ka common entrance exam ka physical fitness test bat ka physical measurement test bat ka medical test ki samla ki bakwa ban thap kam shipai ki dei ban penrung kerteng lingba ko online hapo ka website joinarmy.nic.in bat kin hab ban yakhun ya ka examen common entrance exam Wala kaladan kajing penkala ha ka rukom thap kam hendai ka syllabus jong ka examen kan dei bet kumju lapen tep baka website joinindianarmy.nic.in kala play na do ka khat reu tarik uram phang ha do ka khat san tarik uluber arjar ar pulai bat ki samla ki bala ban penrung kerteng ling lan ne register hapo ka ni ka website da ka bapan kam yau Aadhaar card class 10 certificate
Kinu ki samla ki basha jet hadin ka examen CE kin shakhot shaka recruitment rifle but ya ka jingje di ki samla shaka kam sipai ka dei bet kat kum ka jingla jongki ya ka exam CE but ka physical test sakani ka wei pat ka khubor kala ka kali utu hasurok mokan ro umshing Shillong Ramphang at Pratrik Kawai ka kali utu ka badan yu register number ML not san B pran rew arsan kala ling kadang harut surok maukan ro umshing hasenda ka skul ba ni hu ha ka por kumba shibaje no phaisngi ha kasngi ba ar katkum katalong khubor balayo lum layathu bakani ka kali kadang hiar na ka than maukan ro ban lech saka than umshing hendai kala khongpong na ka daw ka jingpen hairstad bad ha kani ka jingja umsham ladan mano ru ba mansaw Paralog ngin sai sham biang bat phi haki wei pat ki khubor khublai shibun e ya ka jing ai min sim ka jong phi